Paul ni ban ong kini kapor kalong ba sobha pen sapriang ya kini ka kubur pen sapriang ya kini ka link jong kini ka video pen sapriang ya kini ka video sya ki bahaying bahasam sya ki hinman ki para sya ki marjan ki marpa ki jongpi marbalai nga ong kumta hawaj kejisha kalong ba umduna syu ya kasandru teli la keren berlai awareness sabi David kini ka bentah mereka basal lengok kalong ba wat hadu kini kisngiru kidang don ki barang ngopi habakum kini pat ka bakam sel lengok susu kalong ba ki dei ki samla ki bala long well educated ru ki bangop hakum kini ki dei ki samla ki barang penkre ban yele e ka PhD ki dei samla ki barang pulih ka postgraduate te teng-teng haba ki phone yang ki panjing rap ha bede kini bentah teng-teng la ko mai ki teng-teng la ko kren dak tin ki ba kham khoru ki nomor beli namar ba kena makin sotu buat pen peskor tenrei wadla kataru janman kasngi ki don bet ki ba wan pen snau lani ki ba wan komplain ha bay rebet kane bat kati ka ju hi ka jingji henrei kini ki scammer lani kini ki fraud ki pen pher tang kum no kar kum approach chongki kar kum approach chongki don ki ba ki le da ki fake account ki le men text le samla le kren i kum tu ha bakut ki ong bagi dei ki pareng ni dei na Italy ni dei na France ni dei na Amerika ni dei na London bat ni pa IP ka gift nata hagata ka package jong ka gift don ka pisa daki $1,000 don ka share pat kem ta terter ka bakum ka taru ki samla jongi bat ngangat ba kani dei tang ki samla don ki long kemiru don ki long keparu ki bangat ha ka bakum kani te nakalian juga ngathat ban hikai ban batai kaju skeju normally kini ki scammer sisin makila ong makiban pa ka gift dei kin ong epi ban litap pisa en sapoi ka gift te la pim litap pim entertain ru makikin penma epi ki ong ba kani ka pakai sompi la don hangin pa police epi in pawan kem ki briu jong ka an in pa wan di kostum tambah kam judon ka bakum kata ki briu jong ipat hajing lui ya ki jingting are ki kuslai jingmut penban ya kata don li wei kong ba phun nga na lor bangla batai i ong kong wat net kani kam dei ka basisha kani ka dei ka ba lamler kani ka dei ka kam thok jong ki fraud ki scammer dei hiru pharang udei uni khar bangla nang ni na po India hi ki bawan rung bi anya po India pat ki dei ru ki nong India ki jingya don ketilang ki dei ki khardot ki kharpoi ai kataru tang phun pendik yang ngajin arsin laisin hana ba ulah bernyam manfaat pulit kumta habang ngadep ong ba wat ngati kong yang bekum kan ya kataru dang artatin hi dang fun si fun yang ngadu haga wei ke skiling ngaladem ngong kong beli pim don jabing na pim sotu habang ong wat ngat jua si wat ngat ya kum kan ya ngaladep hi kairu i ong kong ong ya taki brio ki bawan tek sepi ong pan ba pak gift ki pak kumta ong ya ki ba tak polis ong ba nganga dari police officer ngada hikai du kataru kimpai demta singa yo biang kenika ya ka wei ka message ka ba iwei i long kemi i pha sanga i kren kum ne ta ka taw ka pen ken mau nga ba ngathaj ban jubab si jubab man iwei pe iwei ki kun samla ni ki long kemi long kapa ki bangop hakum ki ni scammer dei ngasngau ban ong ba that ban jubab ye pi wei hadin iwei ngasngau ban ong ba kani ka video jonga ka dei ka jubab ya borolang kadi ka video jonga ka dei ka jubab borolang bat sabhan na ya khapnap lani na ya long selfish ban pet lani ban tip tangel di henry share lang sa kiwei bat namar ba kani kala ban je ya pi kala ban je perlok chompi kala ban je bahayeng chompi la sai sngiru khanang bakin long ki ba start bat ki ba pet ngor bat ki ba pikir nang ni sa khmat pen sapriang ya kani ka kubur pet ini kong iwan message ngayong halo good afternoon ba ngadon kam jingirap na pi sepang kani ka kubur hatu ngamtip ka dei sisane dei ka kubur thok kata ka dei ka ba ikwa ban verify dan ikwa ban klar ban yo jingsai habi dei kani tinga sultanat bat ini kong nomor ba at least haswa ba in ngop ban pha ki pisa dakilak lane ki hajar ilawan keli jingmut suana nga den rei ngaso ban ong epi ba ngan lakat no kan ban respon iwei hadin iwei nama taki spangut daki hajar ngut ki bangop te ai ba ka video ka bangap kren ha ka ni ka por la ka dei
kaba jrong ne kabaling kuat ru sobha pensapriang kenang ba yo jing hikai lang ki wei ru namar ba ngaru ngan mla ban su respon be personal yang man iwei pe iwei kat ki ba wan phone bat wan message yang ba ya dei bat kanika issue pe ikwa man pan jing sai namar ba uniu fraud hang ne la thok kum ne halo Mrs. so and so ngan pen pau kerteng mo ngan su ang no so and so I want to inform you that we will send the police to arrest you if you don't reply today. We are trying to help you, but you are not serious. Because of that, your relative who sent you this, that's why. We want to help you because he is a foreigner. He is begging us to wait for some time because you are poor woman. But now I understand you are not serious. Pios ngau hatu kata kajing nang jong kini ki fraud ki skamar ban penbit. Pios ngau hi ba yong makong ni pentip siapi bangin pak polis ban arrest siapi. Lada pim jubab. Lada pim respon ya ki. Namar ngi yarap ya pi. Hana ba? Nginsan. Ya kata ka give. Hana ba namar pi dei ka briu ka longkemi lani ka briu ka baduk. Ngitip hidai ke beduk tak kata ngisen yang pi ka gift ka package hana kata ka package don ka share don kano dolar yong nyau hajar nyau po hajar dolar nilai po hajar dolar yong tila kena hapsa indi tila dai taki paulak jantap kulur tenrei snap kata ka jing penbit jong kini ki fraud ki skama ki berngam ban ai polis pawan polis tila dai ki bru ki ba jam jabing dai ki bru ki ba bit hang taken kila sungap kat kiba kin saong ba pin yok klim tu ka gift kamut pihap siu pisa kata so pin yok klim tu ka gift kamut pihap siu pisa kin ong ba pihap siu pisa la kumnu ru ningkong san hajar hadin da pisen san hajar kin ong sashipau nda pila sen shipau kin saong arpau nda la sen arpau kin ong san pau don lagi long kemi kiba bit ba biang kiba kamruspa kiba la bread kaya kapisa jin daki san shipau lak ru hadu kata tinamar kata nasaw ban ong ba hawad kini kis kama kila ban approach kila ban atak yang apa dia pi hak bun rukum ko mga batay pi mene don kiba atak da ka ba kilong perlok swa kile samla nataki akum boong ba pa gift kum ta ki den da pim pa ban in sa berngam pi in sa ong pi kile ATM menta ba pin confirm tambah sisin mapi lalit ATM le hapor ba pak maki kamut lakut sundang nang chong pi namar kata husiar pikir be careful ban lat na kanika tersim chong kini ki scammer ki fraud kumong pi ngathat ban jubab personal iwei ai ba kanika video ka jing hikai kandai ka jubab ya borok lang wating wat artatin haba ki ong man pak polis pi jubab kelai ki ong ngadai police officer dati ki ong bapi bagi pak gift ong ba haba pipi don ka gift lada dei ba ngadon ka pisa ban siu ta ka gift kemut kam dei sukin ka gift ka dei ka bangala thet kin dan le ayu chu ta ka gift ta ka dau ban pendujat ni kamar de debit ka jing start bat ka jabing ka ba manga bat mapihi ni dei ban pendon kam om bangin susah penbit lan ngi susah pengop hakini ki kamar lada tangdon higi bangop hadin ba kanika video jonga ngala pelat mentakasi nakaliang jonga ngan suang baje pila tapi wan fun biang enga baje debat kenika isu kajing ngat kita ki fraud ki scammer lan ni kajing ong ban I give lan ni ban I pisa ban lit patap pisa ngan suang pi dalilai ru mat ong pi yang abang di beriu besarong tambah sorry nganum la ban responsa mo baje debat kenika isu sakaweru kini kena samla jongi don ki beriu ki ba kular aikam hangta pan pisa tap pisa kita ki beriu jongi ruki beji kilit ai ka pisa bun pak don le ki kar hana don we beriu le ubangala budin phamanta lajan yok full information sepang jong ukular hana ban ai kam sa kita ki kar khana plywood station berniru nata don ki bakular ban ai kam sa ki post office te nakaliang jonga 4 kwa kini tigi degi kasihi ki bakular ban ai kam mo te nakaliang jonga ngala don hakalis ladon ka proof ladon gi evidence ki babiang tambah ngampat kwa ban flash paj ba bat shop ban flash paj ba menta ngadang yale kumno ban
yok bat ban yok kem yaki te ai ba kini ki khun samla ki jongi ki long kami ki long pa ba pinum ngop shu hakini ki fraud ki scammer ki ba kular ban ai gift na kita ki phareng na kita ki ai namar kim de hiru ki phareng ki de khardot ki kharlali shani napa yakini ki samla jongi ki ba shakular ai kam cleaner ai kam pion ai kam kita ki factory ai kam kita ki kam security ki ai apa ki pan pisa na phi dei wat mlin ban ai pisai ki apa ki kular ai kam lada pidon ya ke pisa ban ai te belei hap ai kelar ma phi kanong wat kam lani unong wat kam ya ki nong ai kam kata ke dei ke bang kwa ban penkut hakani ke por bat sasisin ai ba kane ke video pin pen sapriang namar kadai ka jubab namar ngathat ban jubab personal man iway pa iway hadin ba one phone la one text ba ya David kanika bentala ni ka subject tang katahi ka bangakwa ban kren la ni kwa ban ong kanik por kublay sipun